kan ka bajur ka bon kan ba uslap ka bal shop mata ka singi ka bor ki benta jong ka East Central District ral shop ru ka snongrim ka ba pa ka Saipung block khane ka jing shop ka la i bun ki post electric ki la khalam ba dan ru ki benta ka ba kan ro ri ru ki la khalam na ki lang ki pa ba na ka thain ki la kan tu ki bor punya juga MECL ba ka maramat lo yini ki post electric ki ba khalam magadan hadu kumba prak na tri ki ba khalam ba lon ra ka jing kot iksan electric ba ki wide kulan ra ka jing thot ka boarding electric ka jing du boarding electric ka ti ka than na ka lang ki pa ba ka kan turu ya ka MLA jo ka than ka kong Santa Marishala menyerap khamtam me tolong yang ki ba sap penjelon na ka ne ka jing wan ka area